Kajingja hakini ki khendet sngi ke balapan khluit tar ya kinong snong jong kala pangap ke bahap a West Jantia Hills District bat ki katu kani kinong yalam snong ki marjan snong bat kala pangap ki ken hun seng bahlang baper ki la yo ban litur syakate ke jaka ke bala thmu ban kini jubor ya uput usam jong ke snong la pangap ha ki jai ban riu ku badai ki karbi la ong ru baki pulit jong ka asam ki la le don bor ban wan share dara ban pelong rukum ka ketem ke jong ki haute uput usam jong kate ke snong na kaliang kinong snong ki la mi syakmat ban pelong ya ke jing ya kenat apring jong ki bat ki karbi ki ken hun seng bahlang baper lembat ke H&M ke KSU lembat ki wei de ki la po syakate ke jaka badru ki la yo ban rat ban pom ya uding ubala penjeng de ki pulit asam ban pelong ketem ha kate ke jaka ha kene ke jingjia ki pulit jong ka mekalaya ki la ban tem no ya kene ke jing ya kenat ke bala jur bha o presiden jong ka H&M ulong bakinong snong ki basa ha kaput ki imjenjar hala ke jong kari dei na ka daw ki jingsim sting jong ka sarkar jela mekalaya ulong ru ban du khat khandai spa nyopu ar ka mekalaya kala yo ya la ke jong ka jela bapura penban kam simlala ban penbiang bha ya la jong uput usamu babiang. पहले आप लोग होना चाहिए हम Hari nang nai sekemat ro nginang dor rengkat bat kirang basnong bat kinang snong bat ki parari ki paradok ki pasnam jungi ki bron hak keleng jong kabri hutrap don khamtam gi don hak khan bodar ki be kendu jing e nakapor sikapor namar ngimla ban len om dei tang ne hala pangap om dei tang ne blok won bakajak bendu jungi kai kendu jing e hala ka jong ka kendau ka siap halang pi ru ye kendu hamukro ru ye kendu hablok tu ru ye kendu te henrai ka H&M ka kenda basai se ka sarkar Asam ba wat jumelin so nang nai sekemat ban kentor yo putusam jong kari bekitan bro mereka H&M kan nom song thai kan yeng baik ban yada ya putusam ya kendau siap ya ki bri ya ki ka kendau jong kari berkencaj penreo yang bah wat pen bitar ikidu snong jong kala pangap pek kilong kimi kilong kepa kirang basnong ki im janjar halaka jong gari ki im janjar halaka jong ka khanda ko siap ki im sir halaka jong kabri halajong kamuluk kini ki bro ki dei namar baka sarkar mekhlia jungi ka simsting naduk forman suah 1972 ngilayo la jong kajala Henry hadu mentangin padon yo usam bakura pila juyo i baka seng om dei baka one hotspot wat hadal hero kalakren haka MHA ba ka sarkar India ngijuang berbor sukang India tapi keng baka lapangap tapi keng baka jala meknya ka hap hapo jong ka India soba penbaik no ipu usam wat penjinjar ya kinong snong wat pendu thia du dem ya kilong kemi wat pendu thia du dem ya kirang basnong wat pendu thia du dem ya ki parok prasnam ni ki badon hagane ka ri ka ikati ka seng